ngayu yo blay happening ke banyi yo slap don kibal snyo ba ulong jingger khu don ro kibal snyo ba ulong jing penthot ringayu yo blay wala kalong kumnoru ketika mon ke jong blay bon hab slap na do slap hab nginom yo bam malade ka po dan sindiu ku ba man ta ada hab slap kemot kinom yo bat nginom yo ja ban ya bam ro ringayu yo blay banyi yo ane ka jaka ban boy yeng jong ikong happiness thôi ikong happiness im sumadon bela phun yang nga yong kum ni ba sapengkel lang mapi po kabalang anak lawan te kum kecing pla man siem na i happiness ba ikong happiness ilong ba idap na kecing sosi ba imener i yam haba iphone ba imla da rengkat heringinom theo ya kata hernya kerman hangnu ba idan iken mau yo blai ba syakri yo blai kata kadai ba kham kordo rengi ba kabak sukmen kalong ba im sumlakang Yaki beriu ke jong blay bagian wan rung han ke yin. Bela pli na ke yin ke jong i, bang scam i pli ru edun ke jong i. Blay ke khu ya ikong happiness hapreng ke jing bam dan ke jong i ru i priang nyi tai men siam ke blay lord. Dia kene por ke bam ta shon po subject ke banya sam bat pi bentei sulok han ke yin apa nam ma ke jing dua. Kukpa ujung i bhawneng nyayu trai ke jing bhai snei chom ni. Yo andon hang ke yeng jong ithie ikong happiness ka try ni i ka try de shisha na ka yeng kita ki khun ki ti hang ni ka try ki don ki para ka try ni ka yeng ka try wala i in der rengkat ka try ni ka po na mai dan sajinga ni ka cing try ka jong try priang ni maka jinya seng ka try ni scam bai kumai priang ki breu ka jong me ila priang ru ya me shwa try ba kodo Sim ke try ke jing doi syakri ke jome. Pendau de musim khut ke jome ke ibang kruan. Kan te ya baru basngap ni ke yang. Ba dia baru ke try dan ke skor. Bikin sinyo. Ha ka den jus ke singai ngu sungum ta sibam cikut men tahu hala kata. Amen. Kalau perkhat ke subject ke subject man kruan. Kelawan akan siam bagi jing perkhat ke jonga ikan ke tin subject bangan ai kerteng kum ne. Haying ipa at my father house. Kenong haying ipa kini ki habit kenong haying ime ngasa ipa inter rengkat dah. Deh bisa sahabat ime deh. Bisa sahabat ime ya. Deh nam. Sahabat ime deh haying ime. Tang ba ke ba kwa man ra ka deh ba haying ipa. Lada ime idon haying lada ipa imdon dan sawei bolong pa jong yu deh wei. Gu blai dah sia deh nam. Blai hai blai. Nama kata lada imdon ime haying Udon seway balong kum kemi utau de ublay he. Ublay uang akduk ya pa kum kuduk kesejar kalaki kuon kepi ke jinglong kemi pi. Hakitat beriam ong syu la kemi ke klet ban ai buin lai kun ngam klet pi ushim ke jinglong kemi ru. Ublay ushim ke jinglong kemi ushim ru ke jinglong kpa kata ke jinglong mayan ke jong blay. Baka subject bagan te slok ke ying gedai. Haying ipa. Haying ipa at my father house. Sean po shu ki mat ki khot bible ki bashapo ngako ban ra ki jingmut ying ngam ra ka jingmut home ngara jingmut house ying house kene ka ying ka theo oi ki tunom ying ka theo ki sau kun ro ka theo ka jaka shong ka theo ka jaka thia ka jong phi ka theo ki bang ran hai ngasem ka jongi henry ka ni ka ying ka theo jliu pha ka ta ka dei kaya da no slap Kaying kali kata bayadan atau slap kebayadan ke sini kata kata kaying mentang ni slap ngiri hai kaying ngapa syongnya pia apa syong kum no tharai baru para ngai syong kabar slap don ka mi kaying jenmit pitia so tu nak bentia kabar ne kaying don jing ngan hai kaying kata thau ya kaying kabar rai ke jing ada ke jing ngan ke pi Hab ong kpa, theo kpa. Kau lak melong shot, ni juga yeng bekerja ni kesem. Lo pendap ye kesem. Lo pek ye kesem. Besumar ya ki khun cikti bat ila ilok. Kata ka jing mod oi im dan kpa hang ni, dari blai ulong kpa kham kordor, ha ka jing iem ka jong phi. Ngako am phai ka sam ka nambar ka chispa ap nyu ka khat ben kong tin ki bong kum ni. Lada utrai te ye ka yeng Kim not leno kita kibatay ya ka. Adaw try sumari ka nung ba. Unong out upet leno Kaya ka pati baka ying ka sem ka jong ajang piru. Kadi ka yeng ka jong blay. Ladang ilay lat yo blay won tay ying ka sem jongi.
Dei mau pa juga yeng. Dia nam. Dei ublei mau pa juga yeng. Kabak susu gini kong kodin kalong kebalai ke khot bakhan riu kong nem. Pi pim tip ba pilong ke yeng syong ublei. Ba uman sim ublei usyong hapo jong pi. Tiala dau no penjat dia kata ke yeng syong ublei. Yau ta keng ansa penjat. Damar kata ke yeng syong ublei kalong ke bakhut. Kebalong mapikan. This you are a temple of God. Ngilong ka yung syong ublay. Meneng yung baka yeng ka jong yi, ka yeng ka jong ublay, ka ba syong ublay, ka yung jong yi ka ne ka yeng. Ka ba ar ngi osyo ba nga ba piru ngari gay. Ka yung syong ublay. Om dang katang issue ne gospel ka jong Matthews, kalong ka ba ar huwi ka ba khatlai. Bat uloong haki, latho ya ka yeng jonga lakhot ka yeng duai. Repi pelong ke krem nong tu ya ka. Heading kong nem ke jiban khut ya ka temple menta ka theu ya ka balang ka ying mane ka bangidon. Ni kong yo kom nang bakan ka ying ka sam jong ajong pi ka ai. Ka ying ka jong blai la dau trai la te de mo ukpa. Manga pi ka ying song ulai de mo ukpa trai. Baka ying mane ka bangilek ban pelong ka balang ban syakri ka ai. Ka ying ka jong pa. Hari ka ka mat ka ba ko man ra ka mat ka baning kong ka dei. Haying ipa don kajakari tengan. Wat ni kita dekat Bible ke bangku mana? Haying ipa ngajeng ngadan bon ki pulit syong ne. Wat kita dekat my gospel. Aya pule. Gospel unit tulang basau tulung kalnang basau ke baar. Haying upa jeng ngadon bon ki pulit syong ne. Lenda puntang layat tu api nabangan salet no batun kajakari pi. Madang lalet no batbangan kre pi kajakari. Ngawan manpan yang sinti pi ngadahi bahang bangang ngalong mga hirup tila banlong kulai suring hati nam tai ban ra hang ne kapen i kong mana jisu ken ma ba ong haying ipa jonga ong ying jonga ong na haying ipa syong kai ying ipa de ipa don pulit syong ne pulit de tu pulit ba i mena pulit hang ne kong di kamera ka bari ka jaka syong thai ka jaka phila ban juai Kajaka pelan pelut por, ban kren ban try ban pin ke ba koridor ka jim jong pi, kata jing pelut syong ne. Kamat ke bening kong kadai, haying ipa don kajakari tengan ka jong aspi. Don kajaka syong ne ka jong ajong pi. Ha tu hingga sem ka jong aspi kalong niam kajakari tengan. Hawa ki kun dikti don sajingai, ki kenau niam siying banwan. Ki kwa ne men simang kedit bawang lek no siying nama haying ta haying. Haying kadi ka jakari dengan hakini ki sngi pini bun ki kuon ki jingai no na ki kini ki pa na yung asam balai namar ki kayeng kamlong syu ka jakari dengan la pressure ki la penjenjar ki la jing la jam jing na dong sidong hadu bakya ban mi no yung asam ki namar kalai kayeng kamlong ka jakari dengan kamlong kata kulit syong ni om nang kata lain thaya ka jingim ka jingin namar ong pi pilong ka temple ka jong to hi elde Tapi ki beriu, ki syam ya pi. Ki syam nem ya kata ka jing tengan. Ki syam nem ke? Ya ki tengan. Lagi nang bangalik hang te nga show ta ka jing kenduk jonga, bat ki ka snyo syam masim hadu kata nga so ja ke jing mu berkat ki tension jonga, nga so lai load, nga so kumta, nga so bahaya. Ki syam nem ki beriu ba kumta. La ki syam ka jing im jong pi, ka de ka ying jong belai. Hatu ka ying mane ka jong ajong pi mai pelong jing seng ban khat balang hatu ki briu ki bawan ki syon em ba ka de kai pulit syong ne ka jaka ritngan ka jong ki lada ki snyo shisha kumta ka de ka ying ka jong blai ka ba dong yaro yo torai ba ka de ka ying ba de pa ka ying ka jong pa kemat ke ba ka ying ipa lang alok kum syakriru ngasobhaya Kemat ke ba? Haying ipa lang along kumusakriru ngaso bae. Ngara ko nuksa. Nuksa na gospel ka jong Lukas kalong khatsan. Kal kadikot bakhat we ta pulai pang pun solong auria. Kita mau ni tu kana kun solong auria. Kai belajar kun solong auria. Ning kong shim ke spa ka phau no pa. Nang ta ulalet pul sarwakai ulakai kan thai ulalet shibun ki kam auria nang ta la iem so bha kor thai. Anda kelapoi ka por bau syam jing kispa ki po jung ki la lut la hab ban syam bagi
Berarti siang kadi persima osyong bagi siang. Ber anda osyong siang kenal ye. Haying ye. Bah, haying padan ai. Yo kat bakwa, yo bamja, yo bamjur. Hari ke ba une kun sonong ria plejing ba ong kumne. Ngan lek ba pen map ya la u. Bah, ba da poi so pong kumna. Wat khot siang au kun pelong yang tang sya. Sluk balok tang usya kiru haying ye. Bah. Haying ipa haying ipa. La pilong kum sya kiru pinom kerdo. Tunjur yang kata. Tunjur nam. Haying ipa da pilong kum sya kiru omlelei pinom ker do pinom yak tangan. Do ai ba kaying kasam gajong ajong pi bangi dan. Habi kiwe kiwan la kalong kajim kan jado kan jam sim. Kinom syukur do. Kiwan yo ai. Kiwan hinjong pi kin siam ya pi. Hinjong pi ki siam ya kajing so. Ha, oi kena kaying ka ai men sim. Ngas yu dap. Kam de ka spa ka phau. Kadi ke ba kong san ban ya ka spa ka phau. La kalong kajing duai. La kalong syakri ka jong pi la kalong kono banta. Kam tamru ngau pi nyilong ka ying syong ublei syong hapo jongi. Denam. Magani ka kamet ka jongi de ying syong jong no. Syong ublei. Haba kiwe kiwan kinyo yo kinom kerdo. Nak kilong kum syakiru kinom kerdo. Haba kiwan jing im jong pi nak kilong kum syakiru kinom kerdo. Kinom so kerdo soda. Ngan nuksa utengah la lek singkat tengah lo so kum syakiru sa jan kun ro umlei. Ndak biang. Ndak biang denam. Kalau kum jo lawan rep ulok dah petius um kuy lok kum syakiru yang teng umlei. Soda balai. Kidon kaying don wei don ublei. Pat kamat ke bakadu. Haying ipa lafidon. Tidak orang kentien ngap ring jongan syakri Jehovah. Joshua orang kentien kitab Joshua kalong ke baat pusau ke katsan. Orang jepi no pin syakri wong. Pin syakri kita gibelai. Pin syakri no henry ngap ring jongan syakri we. Yo Jehovah yo belai. La na ka ying ka sem ka jong jong pi. Kalau ka ying ka jong belai. Nyilap orang tak puas. Nga bagi jongan syakri Jehovah. Ada ngapa pi? Kadi ka ying jong belai. Hata ka por ngapa dong nga baka ying jongan syakri Jehovah. La ka ying mane jong ajong pi. Ka bagi don lang man ong balang. La ka long ka ying jong belai ngapa dong nga baki ni ki pailang dan hane ki jaka ngin syakri Jehovah. Lan nak tang nom la ban ong dari leru am. Kadu ya ko para mi de jonga. Kilong kimi kilong ka ki kun samla ki het ki barit. Tu ai la dum da si pin long ka ying jong kupa kaying jong belai. Hakaying gajam gajong pi. Bana belong kupa ublai. Mulai yok ku la maning ketien. Mulai yok ku ya baru dan ngajaka. Tu ai ngilong kaying gajong belai apa nama gajing duai. Kupa jing bahabeng ngadon ki kubor ke balang kot bane keren hang ka por ka turai skem ka turai. Habeng jong slap ka turai ham perta kham jam ka turai ringam tit ki osnyo ne ki osnyo ka turai tin ka jong. Hare ba kham kodor ka turai ne kubor balit kot ka turai ka lapun krek mane turai hing mane turai skem ka turai. Kalong ka turai kong san ka jing im ka jong ka turai. Ba turai ka ying ka sem ka jong ka long ka ying ka jong me mame melong pa. Ba ying pa don bun ki pli syong ne ka jakari tinyan ka turai. Kinya da no slap ni da na ka jing ma. Minya da na ki ki baro no melong pa ying sem ka jong. Minya da turai na ki kun ki kti da na ka ying ka turai. Nama turai me melong pa. Bar ki don ka ying ka jong me ka ying syong ne ka jong me. Turai am na kata mengi wei pawinan ka jaka ngilong ka temple ka jom ka syong jom try to ay try bangilong ka try ba koridor ka try kichim ka jom ngilong kita ki khun ka jom me kita na po ying jom me try sumar ngi try ba koridor ay ba try bangilong kanuk sas ki wei pat try ba koridor ya rat ngi wei puwe ka try bangilong ka jaka ri tingan ru nam ta ki wei ki ba mitip ya me bangilong ru ki jingkar khu nam ta ki wei ka try ba koridor mendor ka ya kai balang ka bangidan ke ying mane bang julai ban syakri bang long ke ying ke jong ne try ba kodo ai kham tam ka long ke ying du ai ka try ba kodo ma ong me try ke ying pa chinga ka long ke ying du ngai siang ma ta ying ru hang ne ka try kun klan ne ka jing du ai ha ka ring Jesus Christ ai ti shbom chku man tam hala ka ta ngin ong lang amen